Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel, ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel ha kane ka janmiet. Nga ainguh ïa U Blei namar ba ka jingïeit bad ka jingbha ka jong u. Bad nga long kumne kumba nga long mynta namar ka jingai ei ka jong U Blei. Ba nga ngeit skhem ba baroh kiba peit ïa kato ka jingkren kaba nga la dep kren, U Blei u la kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi. Bad ha kane ka janmiet ruh nga ngeit skhem haba nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, kan long ka jingkyrkhu na bynta jong ngi iwei pa iwei ba sngap ha kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba nga kwah ban buh kum ka mat ïa kaba ngin ïoh ban kren ban tei, ka long kiba ïeit ïa U Blei ki dei kiba ïeit ïa ka ktien ka jong u. Sa shisien ngan ong, kiba ïeit ïa U Blei ki long kiba ïeit, ki dei kiba ïeit ïa ka ktien ka jong u. Ngin leit ban pule bad nga na Hebru lynnong kaba 4, dkhot kaba 12. Hebru lynnong kaba 4, dkhot kaba 12. Namar ka ktien U Blei ka long kaba im, bad kaba don bor, bad kaba kham nep ban ïa kano kano ka waitlam arliang syrti, bad kaba pei haduh kaba pynkhlad ïa ka jingim bad ka mynsiem, ïa ki mat bad ïa ki khleiñ shyieng ruh, bad kaba bishar ïa ka jingmut bad ïa ka jingthmu ka dohnud. Shuh shuh ngin peit na Jingrwai Salm 119, ka dkhot kaba 105. Ka ktien jong me ka long ka sharak ïa ki kjat jong nga, bad ka jingshai ïa ka lynti jong nga. Ngi ïohsngew kane ka por ïa ka ktien ka jong U Blei. Balei ba nga ong mynne ba kita kiba ïeit ïa U Blei, kiba ong ba ki ïeit ïa U Blei, ki dei ki briew kiba ïeit ïa ka ktien ka jong u. Ngin ïaid shaphrang ha kane ka por. Kaei ka ktien, kaei kane ka ktien jong U Blei? Bad ka leh aïu kane ka ktien ka jong U Blei? Barabor ngi ong ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei, pule ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngin peit ha kane ka por, ka leh aïu kane ka ktien ka jong U Blei? Bad ka dei kaei kane ka ktien ka jong U Blei? Kaba nyngkong hangne ngan buh ka point ka long, ka point kaba nyngkong hangne ka long, ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingpynim. Ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingpynim. Haba u briew u ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, u ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka wanrah ïa ka jingngeit ha ka dohnud ka jong u. Bad haba u ngeit u pdiang. Pdiang no, u pdiang ïa U Jisu Khrist kum u nongpynim bad u nongsiewspah jong ka jingim ka jong u. Ka ktien ka jong U Blei na shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 17, ka kren ïa kane ba ka ktien, ka jingngeit ka wan haba ïohsngew bad ïa ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei ta ka daw balei ba nga buh ïa kane ka point kaba nyngkong hangne, kata ka mat kaba nyngkong ba ong ba ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingpynim. Namar balei? Namar ba u briew u ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, u ngeit bad u pdiang ïa kata ka ktien bad ka jingngeit ka jong u ka khlaiñ ha U Trai bad u ïoh ïa ka ban pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong u. Kaba ar nangta, ka ktien ka jong U Blei ka long ka bor. Ka ktien ka jong U Blei ka long bad ka dei ka bor. Ka ktien jong U Blei na 1 Thessaloni, lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5, ka ong kumne. Namar ka gospel, namar ka gospel jong ngi kam shym la wan ha phi shu tang ha ka ktien hi, hynrei ha ka bor ruh, bad ha U Mynsiem Bakhuid, bad ha ka jingskhem shibun keiñ. Kumba phi ïa tip kiba kumno ngi la pyni ïa lade sha phi na ka bynta jong phi. Hangne ka ktien U Blei ka ong kumno, ba ka ktien ka jong U Blei kam wan tang da ki ktien, hynrei da ka bor ruh. Dei ta ka daw hangne nga buh kumno, ba ka ktien ka jong U Blei ka dei ka bor bad ka long ka bor. Namar balei? Ba haba ka wan, haba ka mih na ki shyntur jong ngi kiba la ngeit, mih na ki shyntur jong kita kiba ngeit, kiba tip ba ki long kiei ha U Jisu Khrist, ka wanrah ka bor. Dei ta ka daw nga ong ïa phi ba ka ktien ka jong U Blei ka long ka bor. Kam dei tang da ki kyntien kiba ngi kren. Kam dei tang ba ngi long kumba ngi pule kot khubor. Ba shu pule ka kot khubor ngi pule beit ter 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 kumto. Hynrei haba ngi kren ka mih ryngkat bad ka bor. Shuh shuh ka ktien ka jong U Blei kumno, ka ktien ka jong U Blei ka pynkhiah. Ka ktien ka jong U Blei ka pynkhiah. Ngi dei ban pule bad nga na Salm, Jingrwai Salm 107, dkhot kaba 20, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U phah ïa la ka ktien bad u pynkhiah ïa ki. U pyllait ruh ïa ki na kita ki jingpynjot jong ki. Hangne ngi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno ba u phah ïa ka ktien bad u pynkhiah ïa ki. Dei ta ka daw u phah ïa kane ka ktien ka jong u ïa ka ban ïoh ban pynkhiah. Nga kwah khyndiat ban phla ïa kata ka testimony, ïa ka jingphla ha ka jingïaid lynti ka jong nga. Ka don kawei ka por ba i don iwei i kong i shong kali ryngkat bad nga. Bad i don hapdeng jong ka jingpang kidney. I don hapdeng jong ka jingpang kidney. Bad ki doktor kim lah shuh ban sumar ïa i. Bad ki la wan phai thylli nangta na hospital ban wan phai noh sha la shnong. Bad nga nga dang shong bad itai iwei i pastor ha kata ka kali. Bad kita ki ïohsngew, itai i khun bad itai i kmie ki ïohsngew ba ngi ngi ïakren shaphang jong U Jisu, ngi ïakren shaphang ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Trai Jisu. Ka pynlong ïa itai i longkmie ba in phai sha ngi ba in ong, sngewbha duwai lem na bynta jong nga namar ba nga la ïoh mad ïa kane ka jingpang bad ki doktor ki ong ym lah shuh ban pynkhiah. Bad kaei kaba jia ha kata ka por, ka don kata ka jingkyntu ïa ngi ba ngan duwai. Bad hashwa ba ngin duwai, nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad dei ta ka daw haba ngi kren ka don ka bor, bad haba ka don ka bor ka treikam. Bad haba ka dei kaba im kan treikam. Bad ngan ong ïa phi, itai i kong i ong ïa ngi, ong ba ka don kata ka jingat kum ka balun ha ka kjat ka jong i, ba i la ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ka jong U Blei. Bad haduh kat kine ki sngi ngi dang ïoh ban ïa phone bad i. Bad hooid, i la don hapdeng jong ka met kaba koit kaba khiah. Ngi ainguh ïa U Blei, baroh ka burom ka leit sha U Blei. Dei ta ka daw nga ong ïa phi ha kane ka por ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkhiah. Ba ka phah ïa ka ktien ban pynkhiah. Kam ki Apostol ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 9. Ngin leit ban pule ha kane ka por. Kam ki Apostol ka lynnong kaba 14 ka dkhot kaba 9. Une u la ïohsngew ïa u Paul ba u kren. Une u la ïohsngew ïa u Paul ba u kren. Uba haba u la khmih shaiñ ïa u, bad ba u la ïohi ba u don ka jingngeit ïa ka ban ïoh khiah. Hangne ngi ïohi ba ha por ba u Paul u leit ban ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei, u don uwei u briew uba dkoh naduh ka kpoh jong ka kmie jong u. Bad u shong hangta, u don kata ka jingtlot ha ki kjat ki jong u. Ka ktien jong U Blei ka ong u don ka jingtlot ha ki kjat jong u, um lah ban ïaid. Hynrei haba u ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei lyngba u Paul, ka wanrah ka jingngeit ha ka dohnud ka jong u, bad ka pynlong ïa u ba un ïoh ïa ka jingkhiah. Namar balei? Namar u ïohsngew ïa ka ktien. Dei ta ka daw balei nga ong ïa phi ba ka ktien ka jong U Blei ka pynkhiah. Kaba saw nangta, ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam. Ka ktien ka jong U Blei ka dei ka waitlam. Shuwa ba ngan ïaid shaphrang ïa ka ktien ka, ïa ki dkhot bad ki lynnong ha kane ka por, nga shu kwah ban ai kawei ka nuksa. Lada u army lane uta u nongïaleh thma u leit sha ka jaka ba ïaleh thma, u la phong naduh khlieh haduh kjat, u la ker ïa ka jingda ïalade. Hynrei ha kti um don ei ei, um don ka waitlam ha kti. Un ym lah ban ïaleh pyrshah bad u nongshun jong u. Hynrei lada u don ïa ka waitlam ha ka kti, u lah ban ïaleh pyrshah bad u. Te ka long ruh kumjuh, haba ngi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long kum ka waitlam ïa kaba ngin lah ban rat dyngkhong ïa ki bor jong ka jingdum. Ngin lah ban rat dyngkhong ïa ki bor jong u Soitan. Ngin leit ban peit na ka ktien ka jong U Blei. Ephesus lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 17. Ephesus lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 17. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne. To shim ruh ïa ka jingda khlieh ka jingpynim bad ka waitlam U Mynsiem kaba long ka ktien U Blei. Ka waitlam U Mynsiem kaba long ka ktien U Blei. Dei te ka daw nga ong ba ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi namar ka long ka waitlam. Ka ktien jong U Blei ka wanrah ka jingpynkhiah. Ka ktien jong U Blei ka wanrah ka jingpyllait. Dei te ka daw ngi donkam ïa kaba ngin pule ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Kaba san, ka ktien ka jong U Blei ka long kum ka ïit khmih ïa ka jingim ka jong ngi. Balei ba nga ong ïa kata ba ka long kum ka ïit khmih? Lada phi peit na Jakob lynnong kaba nyngkong, Jakob lynnong kaba nyngkong dkhot kaba 25 ka ong kumne. Ba ka long kum ka ïit khmih ïa ka jingim jong ngi. Ngan leit ban pule kane ka por. Hynrei jar uba ïai khmih thuh sha ka hukum ba janai, kaba ka long, kaba ka jong ka jingpynlaitluid, bad u ïaineh une haba um long u nongsngew uba klet noh, hynrei u nongleh ïa ka kam, un long uba suk ha kata ka jingïaleh jong u. Hangne ngi ïohi ba ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïohi ïa lade. Hangno ngi duna, hangno ngi bakla, ka ktien ka jong U Blei kan wanrah, kan pynshna dur ïa ka jingim ka jong ngi. Haba phi ïa lade phin peit ïa lade ha ïit khmih, ngam tharai lada u shñiuh jong phi u pra lane lada kato ka dur ka jong, lada ka dur ka jong ngi kam biang, ka don ka jingthoh dak nangne bad nangtai, ngam tharai phin mih la ka mih shabar. Hynrei phi leh kumno? Phi peit ha ka ïit khmih, phi pynbeit ïa u shñiuh jong phi, phi tah ïa ki cream lane phi pynïap noh ïa kito ki dak kiba don ha ka dur ka jong phi, phi peit ha ka ïit khmih. Kumjuh ruh ka ktien ka jong U Blei ka dei ka ïit khmih na bynta ka jingim ka jong nga bad jong phi, ïa kaba ngin lah ban peit hangno ngi dei ban pynbeit la ka jong ka jingim bad hangno ngi dei ban pynwandur ïa la ka jong ka jingim lyngba ka ktien ka jong u. Kaba bud nangta, ka ktien ka jong U Blei kan ïalam sha ka jingshisha baroh. Ka ktien ka jong U Blei na Ïoannis ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 32 ka ong ba phin tip ïa ka jingshisha bad kata ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi. Te lada phi tip ïa ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba thoh ka ktien ka jong U Blei kan ïalam ïa phi sha ka jingshisha baroh bad kata hi ka jingshisha kan pyllait luid ïa ka jingim ka jong phi. Phin long ki briew kiba laitluid ïa kaban shakri ïa U Blei, phin long ki briew kiba laitluid ïa kaban mane ïa U Blei, namar balei? Namar ba phi tip ïa ka jingshisha. Bad haba phi tip ïa ka jingshisha ka wanrah ïa kata ka jingshlur ha ka jingim jong phi, namar phi tip phi long kaei bad phi long uei ha U Jisu Khrist. Ka ktien ka jong U Blei, ba bud nangta balei ba nga sa buh ka ktien ka jong U Blei, ka wanrah ïa kata ka jingshlur ha ka jingim ka jong ngi, namar balei? Ba ngi tip ïa ka jingshisha. Ka ktien jong U Blei, Proverb lynnong kaba 28 ka dkhot kaba nyngkong. Ngin leit ban pule lang ha kane ka por. Proverb ka lynnong kaba 28 ka dkhot kaba nyngkong. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: U bymman u phet ïap ha bym don ba beh ïa u. Hynrei kiba hok ki shlur kum u sing. Kiba hok ki shlur kum u sing. Ba kita ki briew kiba la tip ïa ka jingshisha ki shlur kum u sing. Shuh shuh ruh ka ktien ka jong U Blei, Ephesus lynnong, ngin leit ban pule biang na Ephesus ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 12, ki kyntien kiba ong kumne: Ha uba ngi don ka jingshlur bad ka jingïoh wan ha ka jingshaniah da ka jingngeit jong ngi ha u. Ka mut ngi don kata ka jingshaniah, ngi don ïa kata ka jingshlur namar ba ngi tip ba ngi long kiei. Ngi long uei. Nga long uei. Nga long kaei ha U Jisu. Dei ta ka daw ka wanrah ïa kata ka jingshlur ha ka jingim ka jong ngi. Ngin leit ban pule bad nga sa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba phi lah ban shem na Ki Kam jong ki Apostol, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 13. Ki kyntien kiba ong kumne: Te haba ki la ïa khmih thuh ïa kata ka jingshlur jong u Petros bad u Ïoannis, bad ki la sngewthuh ruh ba ki long ki briew kiba khlem jinghikai bad kiba bieit, ki la sngewphylla, hynrei ki la ithuh ïa ki ba ki la ju don lem bad U Jisu. Hangne ngi ïohi ba ka ktien ka jong U Blei kaei, ka wanrah ïa ka jingshlur. Ngi ïohi hangne ong kumno ka ktien ka jong U Blei, ba ki briew ki la khmih thuh ïa u Petros bad Ïoannis, ba ki long ki briew kiba khlem don ka jingnang jingstad, hynrei ki long ki briew kiba shlur. Ki long ki briew kiba shlur. Balei? Ki la sngew lyngngoh ïa kata ka jingshlur ka jong ki. Hynrei ki la khmih thuh bad ki la ong ba kine ki dei ki briew kiba don bad U Jisu. Dei ta ka daw ki long shlur. Dei ta ka daw ba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong phi, phi long ki briew kiba shlur. Ba phi long ki briew ki bym sheptieng ïa kiei kiei ruh, hynrei phi long ki briew kiba shlur bad kiba long kiba ïaineh. Ngin peit khyndiat, U Jisu u long uba kumno katba u dang im ha kane ka pyrthei. Kaba nyngkong u dei, haba u wan ha kane ka pyrthei u long 100% kum u briew, kum ma nga bad ma phi. 100% u dei U Blei, 100% u dei u briew. Bad haba u wan sha kane ka pyrthei ngan ong ïa phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba U Jisu u long u briew uba dap da ka jingduwai. Kata phi lah ban shem na Markus lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 35. Phin pule hangto ba shuwa ban mih ka sngi, U Jisu u la leit ban duwai ha ka jaka kaba kynjah. Kaba ar nangta u dei u briew ba dap da ka ktien ka jong u, haba u shah ban pynshoi ha u Soitan, haba la shah ïalam ïa u sha ka ri khlaw ban shah ban pynshoi da u Soitan, u khlem ïaleh ïa u Soitan da kano kano ka buit, hynrei tang kawei, u ïaleh ïa u da ka ktien ka jong U Blei. Dei ta ka daw u dei uba dap da ka ktien, u dei u briew uba leh, uba shah jingit. U Jisu u shah jingit. Nadep nangta u dei uba dap da U Mynsiem jong U Blei, uba dap da U Mynsiem jong U Blei. Kata phi lah ban shem na Lukas lynnong kaba nyngkong ka dkhot, lynnong kaba 4 dkhot kaba nyngkong. Lukas lynnong kaba 4 dkhot kaba nyngkong phi lah ban shem hangne ba U Jisu u dap da U Mynsiem jong U Blei. Te nga ngeit skhem ruh ba kine ki synran ki jong U Jisu, u Petros bad u Ïoannis, ki dei ki briew kiba dap da kine kiei kiei kiba nga la batai shaphang jong U Jisu. Te hangne, balei ba nga lah ban ong ïa kata ba kine ki briew ki la khmih thuh ïa u Petros bad ïa u Ïoannis. Ngi kynmaw ha por, ha shuwa ba ïa u Petros, shuwa ba un pyndap ïa u da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, u len ïa U Jisu lai sien. Namar balei ha kato ka por um pat pyndap ïa u da U Mynsiem jong U Blei, ba u dang don ïa kata ka jingsheptieng. Hynrei ha kane ka por la pyndap ïa u da U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, dei ta ka daw ka wan kata ka jingshlur ha ka jingim ka jong u. Mynta ngin peit sa ka point kaba phra, ka number phra. Ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingroi ha ka jingim ka jong phi. Ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingroi, kata phi lah ban shem na Joshua lynnong kaba nyngkong dkhot kaba 8, phin pule ha kato ka bynta ba ong ba kan wanrah ïa ka jingroi ha ka lynti ïaid ka jong phi. Bad wanrah ïa ka jingjop bad ïa ka jingroi ha ka lynti ïaid jong phi. Kumjuh ruh phi lah ban shem na Salm, na Salm ba nyngkong dkhot kaba 3. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ban wanrah ïa ka jingroi, ka prosperity mo, ka ktien phareng ki ong. Mynta ngin ïaid pat sha kawei ka bynta. Kaei kaba jia haba phi puson ïa ka ktien ka jong U Blei? Kaei kaba jia haba phi puson ïa ka ktien ka jong U Blei? Kumba nga ong mynne, phin ïohi ïa lade. Phin ïohi ïa lade ha kane ka ktien ka jong U Blei, kaei kaba phi long, kaei kaba phi man, man la ka sngi phin peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ngan ong ïa phi, kan wanrah kata ka jingthymmai ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong phi. Phin pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, phin pyndap ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi da ka ktien ka jong U Blei. Bad haba phi pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei, kan wanrah ka jingkylla ha ka jingim ka jong phi, ka rukom kren ka jong phi, ka rukom ïaid ka jong phi, ka rukom, kaei kaba phi leh, kan wanrah ka change, kan wanrah ka jingkylla. Namar balei? Namar ba phi la pyndap ïa ka jingmut ka jong phi da ka ktien ka jong U Blei. Kata phi lah ban shem na Rom lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 2, ka ktien ka jong U Blei ka ong ba phin pynkylla dur ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Te nga leit ban pule lang ha kane ka por mo, ba kan long na ka ktien ka jong U Blei. Shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 2. Bad to wat pynïasyriem ryngkat ïa lade bad kane ka pyrthei, hynrei to pynkylla dur noh ïa lade keiñ da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut jong phi. Pynkylla dur noh ïa lade da ka jingpynthymmai ïa ka jingmut ka jong phi. Kumno phin lah ban pynthymmai ka jingmut ka jong phi? Phi lah ban pynthymmai ka jingmut jong phi da kaba phi pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Phin pyndap ïa lade da ka ktien ka jong U Blei. Bad haba ka dap ka ktien ka jong U Blei ïa phi ha ka jingmut, phin kren ruh ïa ka. Bad haba phi kren ka wanrah ka jingim. Namar ka ktien ka jong U Blei na Proverb ka lynnong kaba 18 ka dkhot kaba 21 ka ong kumno, ba ka jingim bad ka jingïap ka don ha ka bor jong u thylliej. Dei te ka daw haba ngi la dap da ka ktien ka jong U Blei, ka jingmut ka jong ngi, ngi kren. Bad haba ngi kren ka don ka bor, haba ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei ka don ka bor. Te ha kane ka por ngin ïaid sa kawei ka bynta. Bad haba ngi kren ïa, haba ngi puson ïa ka ktien ka jong U Blei, kaei tharai ka jingïohnong ka jong ngi? Ngan ong ïa phi, ka don ka jingïohnong suda haba ngi ngi puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba ngi kren bad ngi puson ïa ka ktien ka jong U Blei, kan wanrah ïa u soh, kan pynmih ïa u soh uba bha. Ka ktien ka jong U Blei na Ïoannis ka lynnong kaba 15 ka dkhot kaba 5 haduh 7 ka ong kumno, ba ïaineh ha nga, lada phi ïaineh ha nga, bad ka ktien jong nga ka ïaineh ha phi, phin ïoh ban sei soh. Mo, ka ktien ka jong U Blei, phin ïoh ban sei soh. Bad kaei kaei kaba phi pan phin ïoh diang namar balei, namar ba phi ïoh ban sei soh lyngba kaba phi puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ïaineh ha phi, dei te ka daw ka pynlong ba kaei kaei kaba phi pan ka sei soh. Bad kaei kaei kaba phi leh kan sei soh ha ka jingim ka jong phi. Dei te ka daw hangne nga buh kumno, ba ong ba kita kiba puson ïa ka ktien ka jong U Blei kin sei soh ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka por shuwa ba ngan leit ban pynkut ïa ka jingkren ka jong nga, nga kwah ban ai kum ka nuksa. Ngi kynmaw ïa kato ka jingïathuh, ngi kynmaw shaphang ka jingïathuhkhana shaphang ka Mary, ka Martha bad ka Mary. Ka dei ka Martha kaba khot ïa U Jisu sha ka ïing jong ka. Hynrei ka dei ka Mary pat kaba shong, kaba don por bad U Jisu ïa kaban kren, ïa kaban shong ïa ki kjat ki jong u, bad ban sngap ïa kaei kaba U Jisu u ong. Kata phi lah ban shem, bad phi lah ban shem na Lukas lynnong, Gospel jong Lukas lynnong kaba 10 dkhot kaba 39 bad 42. Ngan pule sha ïa ka dkhot kaba 39. Te ngin leit ban pule lang ha kane ka por. Nga ngeit kaba phi dang sngap ha kane ka por, don lang ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka kti ka jong phi, ïa kaba phin ïoh bad ba phin pule lang ha kane ka por. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Lukas lynnong kaba 10 dkhot kaba 39. Ka la don ruh ka para kaba kyrteng ka Mary, kaba la shong ruh ha ki kjat U Trai bad ka la shahshkor ïa ki ktien jong u. Ka Mary ka don por ïa kaban sngap ïa kaei kaba U Jisu u kwah ban kren ha ka jingim ka jong ka. Ka Martha ka khot ïa U Jisu hynrei kam don por, ka bun kam kane, ka bun kam katai, ka leh bun ki kam. Bun sien ma ngi ruh kum ki Khristan ngi khot, ngi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi hynrei ngim don por ïa u. Ngi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi hynrei ngim don por ïa kaban pynlut por bad u, ngim don por ïa kaban duwai, ngim don por ïa kaban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ngim don por ba ngin sngap ïa kaei kaba U Jisu u kwah ban kren ha ka jingim ka jong ngi. Ngi shu leh bun kam ïa kane, ngi bun kam ïa katai, ngi ai daw ba ngi bun kam hynrei ngim don por ïa U Trai. Hynrei ka Mary pat de kaei kaba ka leh, ka shong, mar shu wan U Jisu ka shong ha ki kjat ki jong u bad ka sngap ïa kaei kaba U Jisu u kren ha ka jingim ka jong ka. Ka dkhot kaba 42. Hangne U Jisu u jubab, hynrei tang kawei kaba donkam eh, ka Mary ka la jied ïa kata ka bynta kaba bha ha kaba yn ym lah ban rong na ka. Hangne U Jisu u ai ka comment, ong ba ka Mary ka la jied ïa kaba bha tam. Balei? Namar ba ka don por ïa kaban puson ïa ka ktien. Ka don por ïa kaban sngap ïa ka ktien ka jong U Jisu, ïa kaei kaba U Jisu u kwah ban kren ïa ka. Ngan ong ïa phi, bun sien ngan ong ïa phi, U Jisu u kwah ban kren ïa ka jingim ka jong ngi hynrei dei ma ngi ba ngim don por ïa u. U kwah eh ban kren, u kwah ban ïasyllok bad ngi. Hynrei dei ma ngi ba ngim don por ïa u. Ngi ai daw ba ngi bun kam, ngi ai daw ba ngi leh ïa kane, ngi ai daw ba ngi leh ïa katai. Ngim don por ïa U Trai Jisu. Hynrei U Trai u kwah ïa ngi ba ngin don kata ka por kaba kyrpang bad u, ba ngin puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar balei? Ba u kwah ban kren ïa ngi, u lah ban kren ïa ngi, ngan ong ïa phi. Lehse phin ym lah ban ïohsngew da ka audible voice lane da kata ka sur kaba kumba nga kren ïa phi mynta. Hynrei u kwah ban kren ïa ngi lyngba ka ktien ka jong u. Te dei ta ka daw ka Mary, ka ktien jong U Blei ka ong ba ka Mary ka la jied ïa kaba bha tam. Namar balei? Namar ba ka don kata ka por ïa kaban kren. Ka don ka por ban sngap ïa kaei kaba U Jisu u kren ha ka jingim ka jong ka. Te ha kane ka khyllipmat ngan ong ïa phi, kum ki Khristan, kaei kaba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi ka long ba ai ka por ka jong phi kaba kyrpang na bynta U Trai, ïa kaban pynlut por ha ki jingduwai, pynlut por ha ka ktien ka jong u. Lada phi kwah ban long ki briew kiba ïaineh, long ki briew kiba don ïa ka por ka ban puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la lap bun ki paralok ki jong nga, bun ki hap noh. Namar balei? Namar ba kim long khlaiñ ha ka ktien ka jong U Blei. Ki beh ïa ka jingpynsleh, ki beh ïa ki jingduwai ki jong ki, hynrei ban ong pule ka ktien ka jong U Blei, ki thait ïa ka ban pule ka ktien ka jong U Blei. Ngan ong ïa phi, kata ruh ka dei ka experience na ka jingim ka jong nga, ka jingïaid lynti na ka jingim jong nga. Jin lada nga dei tang ba nga shu duwai, tang ba nga shu beh ïa ka jingpynsleh, ngan ong ïa phi, ngan ym lah ban ïeng. Hynrei dei ba nga peit sha ka ktien ka jong U Blei, ka ktien ka jong U Blei ka ai ka jingkyrmen ïa nga. Ka ktien ka jong U Blei ka wan, ka ai ka jingngeit ïa nga. Ka ktien ka jong U Blei ka wanrah ïa ka jingpynkhiah ha ka jingim jong nga. Dei ta ka daw nga ainguh ïa U Blei ba nga long kumne kumba nga long mynta namar ka jingïeit bad ka jingaiei ka jong U Blei. Ngam shym la phai dien namar ba nga tip ba nga long aïu ha U Trai lyngba ka ktien ka jong u. Bun ki Khristan haba ki leit sha ki ïing mane, lada ïaroh ïa U Trai ki peit mat, hynrei haba wan ha ka ktien ka jong U Blei ki lap noh ka samthiah. Namar balei? Namar kim bang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ha kane ka por nga kwah ban ai mynsiem ïa ngi iwei pa iwei. To ngin long ki briew kiba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Te ta ka daw balei ba nga buh ïa kane ka topic, balei ba nga buh ïa kane ka phang, ïa kane ka jingkren ha kane ka por ba ong ba kita ki briew kiba ong ïa lade ba nga ïeit ïa U Blei, nga ïeit ïa U Blei, nga ïeit ïa U Jisu. Lada phi ïeit shisha ïa U Jisu, ïeit ïa ka ktien ka jong u. Namar dei kane kan kaba kren lut ïa kiei kiei baroh. Dei kane ka ktien ka jong U Blei kaba kren lut ïa kiei kiei baroh. Bad dei lyngba kane ka ktien kaba U Blei u kwah ban kren sha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi don ka por ba ngin pule ka ktien jong U Blei, u kwah ban kren sha ka jingim ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba phi la long, phi la mad ïa ka jingkyrkhu lyngba kane ka jingkren ha kane ka janmiet. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un nang rah ïa ka jingim ka jong phi. Bad ka ktien ka jong U Blei ka ong, Jakob lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 22 ka ong ba phin ym long tang ki nongïohsngew ïa ka ktien, hynrei phin leh ïa ka ruh. Ba nga ngeit skhem ha kane ka por ba phi ïohsngew, phin ym long tang kita ki nongïohsngew ïa ka ktien, hynrei phin leh katkum ka ktien ka jong U Blei. Bad haba phi ïeit shisha ïa U Jisu, phi ïeit shisha ïa U Blei, ïeit ïa ka ktien ka jong u. U Blei un kyrkhu ïa phi. Amen.